baka scientific mining kamla along hakini ki jaga lum ke jingi daibania kum bajuti tang mahikai kum no bangin sumar ya kamaryang kibri gini ya kum ke jinglong juga por min shwal esingi ya daga tu kalenti bamdan bahikai ngi bamdan bapni ngi nah badan bapni ngi sedang snuto ya kata ka jington kam jongkam maryang upai ba umde ubele persya ande amdan bahikai ngi Nagata kada yung don kam kaniru kadi ka way kamat bat ka way ru kamat kamangira kentup agane ka jingi ka jingi kalong ba day ban omday ban penwit lene omday ban sedang ban kang ya kini ki kam ti mau ti siap ya ki priu ki baret kini ki priu ki imja na ka kam ti mau ti siap kat syama pai minta tanda ki jingi oh ladan si pun segi way pat ki jingi ki balanang mi ki balanang ut ki dan ki priu ki ong ba ngi nyemyo tulok te nyok sisian arpanai soba keren lem senam ta jengiru kataru ndala he tarik arpra arpandai tarik upanai ar menginyo nyemjio amlau panai ngide ki berit syutiru nyemyo kat syama pai tanda ki jingi jigi berit namar ta daung ong nyuan minta ho teng kumadan bong ke ketin tiang ketin bang nyemdon kabangi don ban ai nyen ai lut hapiu pai ba nei community banadu arpra ngin stang ban ai shu pai ba deki kam ke bapang deki kam ke bathiang kibangi community begini ki pai ba kibala raikot arpra longkar balong jagat baja ngin alat ya ka voice of the people party bagan sedang ban sinsha pipek yeki khubor larangi kren ka kam bamsap Baroshi kanumlot ndrei plei hai ki khubor ki bami naga por shakpor naga ta daw ngi jong la pi kwa banyu i hadu kamno la luti gani gari gaji hadu kanu kita ki kam bamsap ki dan hapdeng jongi gani ga jela aina jaga voice of the people party nadu arfu prang in semadan luti kita ki kam bamsap par ngin semadan kita ki kam bamsap baro bat nginum map ya gitu kibla lute ya gari bari ga jadre gitu kibla penlong ya ga jela megale ya ga jela ga baduk tam hapdeng ki jela jonggari India ublei ulah kerku ingi kerhai kat ni ladangin jenwa yo ya ga sinshar ga khadar ga bakho inga noi pi anam donna pedeng jengi kiban mat ya ga ni ga jingim ga basosap ladaga sinshar khadar kalong ka bapet ga bakho namar kata kumba kaktiin kaong mo lemda ka hop kadan hapeng jingi ngin mla ban kiu nakata ka ka thong ga jiglong ban khlipat ye kata ka hop ka ki long shwa man shwa ki hikai bangi wan shaparthai ban kamai ka hop ngi nge ye ka hop ka shigintin ngin trade ka oms app ndai bangin snowbha da ka yo e nang ta shushu kan wan kata ka jikai ka bangi ni tip mata bon na preng jungi nilong ki bangi nilong ki kristan ayu play ukwa ega sinshar ka khadar bagalong ka balai naga bamsap nawag dala na pipuli ka bible pinlap ndai ba keren mga la pi wa ni ka tmei jo ka jabru khasi shong ba ki tmen ki kro ki ne tho ega ta ka hok kumno bangi ni kwa atange ka hok bat kum ki kon kristan na pipuli ka bible pinlap puli na ki kitab exodus kalenong ka arprai kat khat ka bafra kitab deuteronomy kalenong ka bakhat riur khat bakhat khandai kakren shai hapreng ji kong kumno mewat pin kan riang e ka jing bishar kata kali ko hukum ko play hukum yakinong sinshar ji kon isaleng ba moses wang mewat pin kan riang e ka jing bishar mewat nyu shiliang khmat mewat bamsap na baka bamsap ka pin malano ya ka khmat ji ba start baka pin kala dor ya ka tien ji ba hok tang ya ka hok ba ya ka hok men shakri utau de play bangi ni shepting o bangi ni persang man penbet ya laga jingim ni lek chi jinge seng malaga sondi ni kwa bangin jok kum ki priu mo ni kwa bangin ba ni kwa ba ondeng ila yap ni ni ban don menta hakata ka hima ka jong play kaba ulapin snow hapreng jungi nakata dong ikwa baga imlang salang kalong ko play ushem mi ka jing snow pa laga don ga sinchar ka khadar ka ba hok manoi pi u play un snow pa ba how play u snow pa u the e ga jing kerku hapreng jungi kom ka chat bre un the e ga jing kerku hapreng ji kom kari atong im kwa ai kata namar kata ka tau ka jingi jo ka voice of the people party kamdei dagoi pat ka jing prakhat ngai shong haladi habanga pe ye ga chat mendri bana banga mudur kumno banga ni ka voice of the people party ka mi ngade upriu banga mot ban sange no ye gane ka kam hadin banga rem me election usnem arjar khatra
ngam kwa ban tuklar ARM yaki kampat ba ngala syong no jar bat ngala jit da kam ka bangan tre bangan besar yaki kon gikti ngam kwa ba mai na ka sarkar ngalo presiden juga HS PDP yang tu por larangan jenderal ko ba mai na ka sarkar larangan jenderal ko kam chairman na ka sarkar ngan syu menjur la ka menjur ya ka parti ka bangadon bakan dia trelang baka sarkar kata ngala yo ka kam chairman ka behe ayo ba mai bai kali ai ka sarkar kali ai ka sarkar bai yeng ai ka sarkar ba mai na ka sarkar kabelong ka pisau pai ba ngam ko ngam lah ban besar ki khon ki junga da ka ba mai ya ka pisau jung pai ba ban ngam ko asyu iru ki jing sya bangan mi isani ban habanga nga perkhat nga syong kumno pat bakita ki bangla khoteng i Dr. Ricky da ka ba kamau i ibang lay wer itong ini penkran nya gane ka jingalap ya ka sensar ka khanar ka ba khoi namang nga pe i long priu ba pe priu ba don ni ka jingnang ji start priu ba shifting blade ngong don kam kum kini ki priu kini mi shakmat ban lej ban pen snu thu i kini ki pat ba ya ka jing ya ka dor jung ka ta bot ya ka bor jung ka ta bot namang i begini ki pat ba kila ya penno ya ka ta bor ba ya ka dor jung ka bot da ka ta bai dawai da ka ta bai sha san spa sha ja lani dei tai khorli sibilor lani khor phareng ye penno ye ka dor bade ka bor juga bor ngale weri ndi yo ngai hambar den pi ham to ham ni Henry kumno play gula pentulun ni ke paro dei namar kata kum ki nangaram juga voice of the people party ni snotho kadon ka sanjor ka jong play habangi mi kum ka party shakmat ban thau ye ka party ban trei nakam ta jong pai ma banam ta ka chat bedriu ngasno ba ka don kata ka sanjor bak ngakin mau kumu kristan ngakin mau you Moses oi singap hamo ngam penyerengkat yang di bu Moses ngadi we mga bangan ong banga ngayarkat bu Moses supriu play kren markmat bu play ngam long Henry ngasyu slow bakata ka rukom long ka jingja ka janye sriem baru Moses udai ubala im la penhe pensana ka hings im jo paru ubali ban shimti ka cat im ando paru la yapno ula dei ban yap ando paru ula yap ula dei ban shimti mo uniu briu e jela ka jonga chat ka kenja utip udiu hebru ui jela ka jonga chat benriu baru iba utai unong Egypt usyo iu para hebru jung ulek bat usyo kalayu kat harubo peniap iu tau Egypt namar bu iya jaya ka chat briu upa begini ki hebru kini et pramaki barhabadon ka jingania ka jingma ulek ngong kamde benlek kumni shipra Henry gini Hebrew ke wei bapelong long bishare me wei bapelong long sensyar me men bishare ngi men sensyar me ko ban peniap no ingi kum tu nong Egypt kila kentat yu diu priu be i jala ka jong ka chat Henry kila kentat kai ke bajau Moses wa ban pet no ban pet ri ban pet yap negeri Egypt yo utip uparo yo syap ne upet jingai no ne breu le ban wat yu ban yami upian syagri Egypt ban plat season perhat na snow ka yesrim nara remno nyo fundriu bot aus na marja khatra ngam ko asyo ajing shisha nagi ege ki plong bangan haban mi biang komni ten martang mi mdai bingi ko ajiman to shimet yo don gitu ki bang mo oh ni harden ula bu ai bo la ko bor palat la ko sarkar palat la ko palat ngim ko ayerem ni ko tang bangin i begini ki berit kin yo ege sinchar ka khadar ka bukhoi ten mar ka takadaw Niwan hagani kapor. Hoi kini kampat ni kapor dalam election. Kini tangga jemput snow kucing. Yaki mat ki bangi don kamban. Yaki bangin tiat tu erga sekretariat. Ndai namar ka jingkhat no. Kabakindet jong i Dr. Ricky Blong Wei ni kinangalam. Uprano ngeseng uprok wei i batni. Nilahapan penkre egani election shitting samoy. Managani kakinti ngila say Dr. Barskam. Imshema ban don rengkat bangi yang di namar impat long ban pethan ni ki kelas hikai po new namar impat tip lanu election pen bana tinggi bu ya ketong menta bam dei tang mengin job ndai ban oh PPP kan job bai lap yang em nyim dei ban lasting ni dei ban sim kia ni dei ban bu thong i wei pei wei na preng jungi baga tagalong baga base of the people party kadai ban job kambun ban ya ka baga job house name arsa ni dei ban job kambun agani ka MP election ka pamata ni ne tray shitom ni no pele na ai ka vote ka jungi but andala dep MP
Mo menei bak payar har yong nye don laga jog party tom lele de job manu de rem manu lele kam kade sotla tenringi yong nyin pinjob don burom ya ka voice of the people party nang ne na yang constituency house name apopra kata ni ka thong kabangi ibu apreng jongpi gala job ru ngan sawan khot i bak payar live ye ya lang no bani mlele la job collection nila job mangi kata ka thong kabangi ibu minta artli ki parti ki don hak jela Meghalaya kawai ke NPP mat kawai ke BPP ke NPP rukang ngendang sinshar ka BPP kong ngen kini no ya ka bor sinshar no du arpupra balik kini ki parti ki snow scam balik ke BPP kong ngen sedang man sinshar no du arpupra balik ni snow try balik ni snow scam balik ke NPP ka snow bakandang sinshar namar ke NPP kadon haga sarkar kadon ka bor kala banai scheme ka bamon kala banai kam kontrak ka bamon kala ban le bringem breu lani komta ter kidon haga bor yang ngendang sensha ni pat ni shane au play bangi shakri kata kali ka ningkong ni shane au play bangi shakri but ni kermen haga jing start bat ke jingi jong di pat pa ngen sai pai keng haba komta la ka bor pisane la ka bor jingi lagi jingi nyen job nyenam artatin ladangam bakala imat hasngap hangan tukut no atan ladangam bakala yo ngasutu bakala ladang ngasutu bakala te to kalakut ladang kade sisate sap te kene bangadun benong ladangam bakala wemeli jongan nortiang ngasubu khot subhati barden bani khunang ni lalu khot subhali singalaban priang no kan kami internet tersai pek no kadi dem kita lalu khot tengaru ngapai ngalaban wan tehang tate ubeduk bersemangat ubeduk bongene ma tangba ngala susngan yupa ya kasur ke bong ka jingit kan job pertai ma ka jingit kan job nama tangin lech lagi yang kisam gijing ngin pai shuplay ngin bujing doang nam takari baga jabri habangi doing de bagi doing dingin doing te ka pateng ka banwan ngin pen itna digri ngin pen ruspa ngin pelong doing ka jabri ngin ai ka jingmen ni long din mandin kai ki bangina mat sito manta ngin ma bagi long din jongi ken mat tengni ka por kum ka dak jong ka jing kershan ka jing pen scam ya ka voice of the people party tong ini jeng wang bani kin dangaram jong ka voice of the people party bangini pertayo pra ya ka sharp ju pra ka por bau pra sa sin on the jam nagani kastong nagani ka yo pinsing patru on pentigna bau pra on job dondrom nado ka MP election hadu ka election namli house nam arpura dennom ai priushu yagni ka jingjob ka bangila yo man ma tingini pertalang hagani ka pon ngini ra igi ti ka po bingi perta knaban pini bingi perta nado mensim ngini perta sisha baba kata ka jing perta ka di kana ai jing kmen jing hon bat kata ka jingman kabaskan mini UAP dan apa yang kata tu tong ini pertalang hagan ke por bani kinolam jaga voice of the people party haupra saya sisin haupra plan kurhui vi bal